Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka notice lane kane kawei ka ticket lucky draw, lucky draw kaba hit bad kaba best bha haduh katta katta hapoh Meghalaya jong ngi. Ha kaba ïa kane ka lucky draw la pynïaid da ka FKJGP Nartiang Area Unit, West Jaintia Hills District. Te kane ka lucky draw ka long kaba best bha ïa phi ban ïashim bynta namar ba ka dor ticket ka long tang 100 tyngka shi ticket. Hynrei ïa kaba nyngkong phin ïoh da ka kali puh shilum lane ka JCB. Bad kaba ar haduh kaba phra phin ïoh da ka brand new scooty. Ka mut hynñiew tylli ki brand new scooty bad kawei ka kali puh shilum. Te ka long kaei kaei ka kabu ïa phi ban thied ïa kane ka ticket, ban jop ïa kane ka ticket lucky draw kaba heh duh hapoh ka Meghalaya jong ngi, ha kaba 100 tyngka phin ïoh ei ïa ka kali JCB lane phin ïoh ei ïa ka kali scooty brand new. Te ïa kane ka jingpynïalehkai, ïa kane ka khalai nasib lane kane ka lucky draw, yn pynlehkai lane yn pynkhalai ha ka 12 tarik u April 2024. Ka mut mynta u bnai ban wan, 12 tarik yn pynïalehkai ïa kane ka ticket lucky draw. Te nga ïawer, nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka Meghalaya hi baroh kawei, lada phi kwah ban ïashim bynta ban thied ïa kane ka ticket lucky draw, phi lah ruh ban thied da ka online booking. Namar ba phim lah ban thied markhmat, lada phim ïakynduh, sngewbha thied noh da ka online booking na ka bynta ban thied ïa kane ka ticket lucky draw, ha kaba phin phone beit ha une u number 9863243801. Sa peit bha, 9863243801. Na ka bynta ban thied online ïa ka ticket, na ka bynta kane ka ticket lucky draw. Te lada phi kwah ban tip kham bniah ruh, sngewbha phone beit ha kine ki nongpynïaid. U Sherman, 8787860040. 8787860040. Bad secretary, 6009590618. 6009590618. Te kine ki number phi dei ban phone beit ha kine ki number. Wat comment hapoh comment ban ong nangno phin ïoh ïa kane ka ticket, hynrei sngewbha phone ha kine ki number ba nga la pyni ïa phi ha khmat duh ïa kine ki number jong kine ki nongpynïaid, bad kumjuh ruh ban thied ïa ka online booking, ha kaba phin thied da ka GPay lane ka Paytm. To ngin ïa sngap sa ïa ka rule, term and condition. Ïa ka result lane ïa ki nongjop yn pynbna ha ki nongpathai khubor lane ha ki khubor, ha ki kot khubor. Te sa peit bha naduh ki social media, naduh ki kot khubor, newspaper. Kaba ar, ïa ki prize, ïa ki nongjop, lada phi jop, yn ailad ïa phi haduh 30 sngi ban wan shim ïa kane ka prize kaba nyngkong lane kine ki prize kiba ar haduh ba phra. Ha kaba lada phi jngai shnong, ailad ïa phi ban wan shim haduh 30 sngi. Hapoh 30 sngi phi dei ban wan shim ïa kane ka first prize lane kine ki prize baroh kiba don ha kane ka ticket. Te ïa ka ticket ba lada phi la thied, hynrei phi pynjot noh lane phi pynsniew noh, ym ithuh shuh, ki nongpynïaid kim pdiang shuh ïa phi, kim kheiñ shuh ïa phi u nongjop ba la dei ka ticket jong phi. Hynrei phi dei ban sumar bha ïa kane ka ticket lada phi thied. Te lada don kano kano ka jingkynrum kynram lane ka don huru hura lane ka don kaei kaei ka jingïasngewthuh, ym ïasngewthuh jingmut lane ka jingbakla, te ki nongpynïaid kin sa rai da kaba khadduh, ki nongpynïaid kin sa rai ïa kaei kaba bha ha kaba khadduh. Te ïa kane wat khuslai ba ki nongpynïaid ki la pynïaid bha kat ïa kane ka jingpynïakhalai nasib lucky draw kaba heh duh hapoh Meghalaya. Te ngan pynkynmaw biang, sngewbha wan ïashim bynta ïa kane ka lucky draw ban thied. Kane ka ticket lucky draw lah ban poi sha kylleng jong ki district jong ka Meghalaya. Hynrei ngim lah pat hang mynno ne hangno ne lano yn poi, hynrei sngewbha lada phi kwah ban shim bynta thied beit da ka online, sngewbha phone beit ha une u number 9863243801. Thied online ka mut ba phin siew GPay lane Paytm lane kiwei kiwei ki jingsiew na ka bynta ha kine ki nongpynïaid ban ïoh ïa kane ka ticket lucky draw. Te tang kane paralok baroh, sa peit bha bad sa wan ïashim bynta ban thied ïa kane ka 100 tyngka, kam dei kaba rem. 100 tyngka phin ïoh ei ïa ka JCB, ka long kaei kaei kaba kyrkhu ïa phi. Te Te sngewbha ïa shim bynta shitrhem ïa kane ka lucky draw kaba best bha hapoh Meghalaya ba la pynïaid da ka FKJGP Nartiang Area Unit, West Jaintia Hills District. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh biang ha kawei ka sngi ba ngan pyntip shuh shuh ïa kane ka lucky draw, namar sngewbha thied noh namar ka por ka la jan dei, namar ka dei ha ka 12 tarik u April 2024. Te tang kane, khublei shibun phi paralok baroh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.